Mapadiyang saubhaya kipara jor sasisen siya kaneka channel kisawayom taparalok kaneka por kum unang syong snong jong kajelam ni karaya pat kum unang syong snong way na kinong syong snong dari riu new trap news kum mapan pau ya kajing sngaw benyaw kajing sngaw si banyo i ba kajela kajungi haman jan man la kasni yo itang gi khubar sniu sudah. Nah, kalau nggak kajing yap breu kajing siapan yap ki breu kajing satu bersibun ki jajam ki ba long khla ki bala jia kan eka nah jela kajungi ban ngis ngau sirkai ngis ngau trem ngis ngau siru kata ban ngis ngau bitaru kata ya kita ki breu ki ba le ya ki kam sniu ba per hapo ka jela de kawai na ki kam sniu kaba lapen par nyang kriat kaba lapen susi bat kaba lapen bitaru kata yang i kadai kajing siapa niap no jong i hybrid insapira lengdok mau nai kabadang sudia men sngi utrai kata kamu dah kal saudarik jong benai bakandai usna marajar arfusan dang menjisngi kabangim ngula banudur ihna iba tang saus nam karta dan kiru sim kabu ban simno ya kajing im kajong i kanai kajing cia kala pensngausi ru kata bat kala pen bitaru kata bat asim ya kanai kabu kanai kapor ban penrem jur ya gitu ki breu ki ba le kadai kanai kam sneu bat nga ongru gitu ki bala ya kanai kam kim don hok ban yo jingsuk rei kahok kajong ki kalong ba kingat kajing pun saja kabajen jarsan kinjo kajing pun saja kabajen jarsan namar ba ya iklung i bom tip ya kabanang ka kandau ya badang rit batip ya kai klem da don shu kata kaman sem tinga tip lam kinot batsim ya kajing im kajong i kane kalong kai ka ba kilala kata kai ka ba kum ka im lang kasalang kabangim la ban pediang bat kim don hok hiru kum kini kebreu kim don hok hiru wat ban im ade ban syong ban sa hakane ka selak handau namar ba kila do no ya kajing ya tip lam te paralok habang ya pai ya kini ki jing sneu kiba ya jia na kapor yo i ba ka jela jungi kawai na jing sneu ada kajing siap penjap jong raja kaba nakaliang jong ka jela hi bara kawai kalapau kum kataka tak sneu ada ni kijing keno ki bana bar ba ka jela ka jungi kadai ka jela ka badum ka bejela jong kiru klau namar ba ki perkhat ba dai ki try jela jong ni ki basipnya ka jingim jong raja handrai kalau kajing ai hublai pat ya ki kulit jong ka jela mi halaya ya ka sorkar ka balasim kia ban i ba ngilong lui halor kato kakis kajing siap penjap raja namar ba dai hi ka sunam barki paralok jong ka ki baplan ya kajing yap kajing penyap barki ba penyap ya tersekawai berkakis ke ba yo iya kajing cia yang kajing sya keliskat hawai ubreu bat kanero kadai ka wai ka ba la kata ya ka burom ka ijot yang kajela bat isyem bakane ka kesu om dai ubana po kajela wala om dai kibana po kajela wala andrei kibana bar kajela wala ya kanai ka kam nakata daw hakaya dai berkanai ka kes hakaya dai berkanai ka jing siap nyiap jong i insap hiraleng do mau nai pati padu menta mana bala ikane ula bandai wai ru bat ubur komune ubreu ubala ikane ka kam as ngoba don hok hiru ban ong ba uri unong song snong jo kana kana jela ane unong song snong jo kana ka perthai don hok
manong bang ada unong song je kata-kata rei une ula dei lepa upom ureu klem lawan ang ureu klem snong lana u breu uba kai melang kasalang kam dei ban pediang na kata-kata akan kapor ni mala ban tip yo akan ga kes ku kan ga jingjia kala ban jiat ban yo dei biang sa season 4 ka badai ka ba lai pat kes ta ki breu ki bana bar ta kata kalong bakum ka jela ka ban perkat ba kumno ban thau ya ki an ane ban thau ya ki lat ki lenti kenang ba kitu ki bana bar ki bam temu ba ban le ki mi ki kamrunar haka jela me kala ya kin om nod ane kin om slan namara kumbalong kini ki jingjia ki bala lai no iyo iba along no bagi susngan ban lai ki ki kampen terima to ka jela na kata-kata sa season biang coba pengkut ikan ke video ngap sim biang sa season kajing penrem ka bajur ya gitu transnam ba sim ya kajing im jong in safira bendo mau nai kim don hok ban yo jing sup bat kidai ban yo ya kajing penstem ka ba jing saja ka bajur ka sorkar ka lathung ya ka special investigation team ban increment ba ka tim ka balala ban kat ko jing juat jong ka kes jong ka sonam kajing siap penjab jong uraja kilala ban la ya kakam makermen bagan ka special investigation team tajisen kan la ya la kajong kamram ban yo kem ya kita ki priu ki bala ya kan kam sneo kadang ba nang nei sakmat nadadang don kita ki priu ki batmu ban don kita kam para kam sim kita ki ban dapat khat arsen nek kindas ngutrim kinting lupa wal dadang yo ya kita ki ba la ya kan kam pap ka kam sang kakam ka bakum ka imlang kasalang ka bangim la ban pediang dai ban ai kata kajing penistem ka ba kitu ki ba pej bet ki bayo i kindas khat kinda perhat arsen ada kitu ban la kum yakin dekam ka balong ka kam sneu ka ba imla su ban ong anan gum la su ban ong ka sneu ado kan no namar ba kan kala kata sisya kala pen sum sisya ba kala pen bitar sisya yang iki pej ba jong ka jelah me kala ya jong ka jat ban reo new trap newskum ai kan ka khubor sagi bahayeng bahasem jong i hybrid di balantu no ya la kacingin bakin siania ha ublay hinduai ha ublay undon rengkan paun pelap paun pelat pelenti kenang bah na kalian ki pulit ban kalian ka jongi pat baru ginyalap kesai ban yo ban lap ya uni unong la ya kan ka kam sneo kenang bangin ay ka jing saja ka ba undas ngutu hadu kan no kata ka jing saja kan undak kata kata ya u kenang bah undat ngat undat ngeu num juk men juk ban le la ne kajing saja ka ba uru sang thu ya kajing mensim kajing pang ka mesim kajing u kumba ule ya ini i hybrid da paralong tangkat nehi na kalian kajunga aku beli api iwai tidak ada bunyi sembiang ka wai pat ka video aku beli api baro ku beli sibon